Kumno paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka Khasi Tyrka Channel. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u alu puri. Nga la shim u phan artylli, nga la khem bha. La dem nangta pat nga ai shu samken, u shynrai khyndiat, ber lang bad une u dhania shi shamoit. Sa ai pat une u sohmarit shi khyndiat hangto. Sa ber lang une u hing khyndiat. Te peit u dei une. La dem nangta pat ngin sa ai sa une u ajwain. Dei ban leh kumne ba kan mih flavor bha, ba kan mih bha te jingsma u bih. La dem nangto nga ai une u kasuri methi. Une u dei u sla methi uba la tyrkhong sha ïoh hapoh ka packet. Mo ngan sa batai kumno, kum une. Sha ïoh hi na ïew. La dem nangta sa milai bha ïa kine ki jingber baroh khoit ba ngi la ber mo. Sa khem bha ïa u phan. La dem nangto pat ngin sa ïa ai noh kane ka dei ka ata mo. Shi pela nga ai ata, phi lah ban antad hi. Te nga ai sa khyndiat une u dei u suji. Ai duna suji, wat ai bun re, ai bun ruh ata. Te sa ber sa ka mluh, sa ai bad kane ka ghee khyndiat. Da phi ai ghee em long shroin bha te, da ai ghee bad une u suji ngin da shet em long best bha. Paralok sngewbha ïa peit naduh dang sdang haduh ba kan da kut hi ïa kane ka video ba nga ai mo. Namar ki bun kiba ong ba ngam sngewthuh. Da phi ïa peit bha em phin sa ïa sngewthuh hi. Kane ka um ruh ngi dei ban ai khyndiat khyndiat, ym ju dei ban ai shisien ai. Namar une u long u dei u puri, ngin da shet puri em, ngim dei ban khem u ata jem. Dei ban kham eh u ata te u dei ban kham eh khyndiat, ym dei ban jem mop mop palat. Phi dei ban ïa peit bha haduh ba kan da kut kumno ba nga leh mo. Da la kham shiphang pat em to, la dep tap, da la kham shiphang, 5 minit eh, sa ïa shna bol kumne katba ka size ba phi kwah, phi kwah ba kham heh ruh long, ba rit ruh long. Kine nga la dem, la dem nangto pat ngin sa ïa tylliat noh. Por ba tylliat em, nai ai to u ata ne u maida ba tyrkhong. Shu ai da ka umphniang tang khyndiat tok. La biang. Ka size phi dei ban ai katne, ka jingrben phi dei ban ai katne. Ka size te phi lah ban leh katba phi kwah. Kwah ba kham heh ruh long. Kine la long. Te ngan sa sdieh noh. Ka umphniang pat ka dei ban khluit bha mo. Une u puri phi dei ban thep jai jai kumne, ym ju dei ban bret nalor kumto namar ïoh ka siet umphniang. Peit kan da la ih napoh em, ym donkam hi ban pynkhih, peit u la kiew hi shalor kumto u la mih. Ïohi em. Sa kylla noh sa shiliang pat. Tang shiphang hi ka la ih. Kane ka la long. Ka la long ban weng noh. Sa ïa peit bha mo paralok. Naduh na sdang haduh ba kan da kut. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Te nga la buh lang bad une u jhur Nutrela. Te phi lah ban bam da uei uei jhur, tangba da bam lang bad ka doi em ka best bha kane. Te nga shu pyni kumto, phi lah ban bam da ka doh ne da u chutney ruh long. Tangba phin da bam da ka doi ka best bha. Peit u jem ruh u jem bha mop mop. Nalor u shroin, shapoh u jem, u best bha. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.